Khublei ïa phi baroh. Mynta u snem Christmas ka por Covid te ngin pynkhreh da kaba phai sha ka ktien jong U Blei. Covid-19 bad Christmas 20. Te na ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 2 dkhot 11 ngi pule kumne. Kine ki riewstad kiba wan na mihngi ki la rung hapoh ïing bad ki la lap ïa u khyllung bad ka kmie jong u ka Maria. Ki la dem ngon bad ki la mane ïa u. Nangta ki la loit ïa la ki song bad ki la tyrwa ha u ïa ka jingai sngewbha, ka ksiar, ka jingïohi bad ka mir. Kiba kwah ban wad ha jutang barim shaphang kane, phi lah ban pule Isaïah 62, Isaïah 49, 23, bad ka Salm 72, 10 haduh 15. Te katno ngi don bok mynta u snem, ki la pynbna ba kan ym don Christmas jingkhawai. Simple Christmas. Best na bynta jong ngi mynta u snem. Te ka mut ngim donkam ban bun kam ban mareh sharum shaneng ban wad ïa ki sniang ki jing, nothing. Tang ïa u Jisu. Te nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kiba sngap ïa nga. Te to ngin ïa peit kine ki riewstad kiba wan bad ki la ai ïa u khyllung Jisu kine ki jingai sngewbha. Bad bun ki ha ka por Christmas ki la ïoh Christmas gift. Te mynta u snem nga kwah ban ong ïa phi, pynkhreh ki Christmas kit. Ka mut hapoh kawei ka pla phin buh kino kino ki jingdonkam jong kawei ka ïing kaba kham duk ban ïa phi. Kane tang ma phi bad kito ki ïing ki dei ban tip, kiba donkam ban tip. Ka daw balei peit, kine kiba la wan ban ai ki jingai sngewbha Christmas gift ïa u khyllung Jisu. Mynta hangno ngin ai ïa u Jisu? Kata sien ba phi la leh ha iwei i para barit eh jong nga, phi la leh ïa nga. Te lada ngi ai gift ïa iwei iwei pat, hap tang kiba ha ïing, tang ki paralok jong ngi, kam dei Christmas gift. Dei ka jingai sngewbha, hynrei ngim lah ban khot ka long ka Christmas gift. Peit hangne, kine ki la rung, ki la ai ïa u khyllung Jisu ka ksiar, ka jingïohi bad ka mir. Ïa u khyllung ym donkam kine kiba khlem da phi tip. Namar ki la hap phet sha ri Egypt bad ym don pisa, ym don ei ei. Trai ki la pyndonkam ïa kane ban thied jingthied na bynta jong ki ban im haduh 12 snem ha Egypt. Te na bynta jong ngi, te ka Salm 72:15 kata u ong, kito kiba leh ïa kane im slem, yn ai ïa u ka ksiar na shibah, un pynlong jingduwai na bynta jong u shi lynter, bad yn kyrpad jingkyrkhu na bynta jong u man ka sngi. Lada phi sngap ïa nga bad puson halor kane, rai hi ma phi, mynta u snem, namar ngin ym bun kam, simple Christmas. Ym donkam ban thied ei ei na bynta ïa lade, na bynta ka ïing ka sem. Simple Christmas, hynrei ngin phai sha kiwei kum kine ki riewstad. Kine balei ki long riewstad? Kito ki sngi kiwei baroh ki ïohthiah, ne ki riewstad ki la tip don ne u Jisu bad ki la leit, ki la ai kaba best. Te ma ngi ruh mynta u snem pynkhreh Christmas kit. Ka mut phi pynkhreh, phi leh ïa kam isynei, mane kiwei u khyndiat pisa poi ba la thied iwei cake ne ki tupia na bynta khyllung bad ai kawei ka ïing. Dei ki jaiñ barim. Kato ka long waste disposal. Nga ïohi ka por Christmas bun kiba ai ki jaiñ barim bad ai kiba duk, very bad. Kiwei ki por phi lah ban ai, hynrei ka waste disposal ka por Christmas bun. Te mynta u snem ngin bud ka nuksa jong kine. Peit mynta u snem u Paw Bakhuid u la pynbna na 8 tarik mynta u bnai haduh 8 tarik December jong snem ban wan, dei por jong snem jong u Joseph Bakhuid. Ki kam ba u Joseph leh um don ba tip. Ma ngi ruh mynta u snem ha ka por Christmas ngin bud nuksa jong u Joseph, jong kine ki riewstad ban leh ki kam ba ki la pyni ïa ngi, no TV, no dur, no ei. Tang ma ngi bad U Blei un tip. Bad ngeit skem Christmas mynta u snem kan sa long Christmas kaba kyrpang eh na bynta jong phi, na bynta ka ïing ka sem jong phi, bad U Blei un sa wan ha ïing jong phi bad phin sa ïoh jingkyrkhu kaba kyrpang. Bad un kyrkhu ka dei phi Pa Bakhuid, Mynsiem Bakhuid. Amen.